Ka seng samla Hima Langrin hapoh ka jingïalam u Bah P S Lyngdoh, u President, ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2026, ka la hiar mynta jurip ka surok Intermediate Lailad Borsora kaba jngai kumba 6 kilometer. Ka surok kaba ki paidbah kane ka dong ka thaiñ ki la angnud ban ïoh surok bha da ki phew snem, namar ka jingsniew palat ka surok ba la wanrah jingeh ïa ka leit ka wan jong ki. Ïa kane ka surok la wan ban buh mawnongrim da u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, ha ka 30 tarik u Naiwieng 2023. Ryngkat ka jingïadon lang u Bah Pius Marwein, u MLA MDC ka thaiñ, lyngba ka skim Special Assistance to States for Capital Investment 2022-23, ha ka jingmang tyngka kaba 18 klur tyngka. Hynrei ha kane ka jingjurip ka seng samla Hima Langrin ka la lap ba ïa kane ka surok hadien 3 snem ka jingwan buh ïa u mawnongrim ruh ym pat shym la sdang ban pyntrei ïa ka kam. Kumta ka Synjuk ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur namar ka jingkular u Bah Prestone Tynsong ban pyndep noh ïa kane ka surok tang hapoh 24 bnai, kumba u la pynpaw ha ki lad pathai khubor, ha kaba kane ka jingkular jong u ka khlem urlong ei ei ruh em. Na ka liang u Bah P S Lyngdoh u buh ka jingkyntu ïa ka sorkar kumjuh ïa u Bah Prestone Tynsong, u myntri ba dei khmih ïa ka tnat PWD, ba ki dei ban pyndep noh ïa kane ka surok hapoh 6 bnai. Ba lada ka sorkar ka dang leh mynthi, ka Synjuk kan sa shim da kiwei pat ki sienjam wat ban leit tied ïa ka jingkhang jong ki ïing shari, la ong shuh shuh u Bah P S Lyngdoh. Jingtrei jong kane ka surok napoh Lailad sha Borsora, ha kaba ngi kynmaw kyndiang ïa ka kyntien kaba u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong ha ka por ba u wan plie ïa une u mawnongrim, bad ngan pynsngap ruh ha kane ka por ha khmat jong kine ki para dkhot ki jong ngi bad ha khmat jong phi ki press ki media ïa kaei kaba u Deputy Chief Minister u kren ha katei ka por, ha ka por ba u wan plie ïa une u mawnongrim. Te ba bun sien nga ngam ju sngewtynnat ban buh mawnongrim. Namar ba ngam ju ïohi ba ka kam kan kut. U maw ïohi ka jaweng, hadien 10 snem ruh u ju u maw ka kham khlem dei. Te teng teng ka syrthei. Te nga ong ïa u Bah Pius kum u MLA, haba ngi leit buh mawnongrim, pynthikna tang hapoh 24 bnai ba ngi dei ban pyndep. Lym kumta ka la iwi. Te nga tharai ngin ym ïa sngap lut ïa kaei kaba i Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong i kren ha katei ka por ba wan plie ïa une u mawnongrim. Hynrei ngi la ïa sakhi ba i ong ba hapoh 24 bnai na ka liang jong ka department yn pyndep ïa kane ka surok napoh Lailad shapoh Borsora kaba don 6 kilometer. Bad ngan shu batai lehse bun na ki paidbah nongshong shnong ki bym tip ïa ka jingshisha ba kane ka surok kam dei ka surok kaba tih thymmai. Kane ka dei ka surok kaba la rim, kaba la don lypa, ka surok khyndew. Te katkum kaba wan buh mawnongrim hangne, u mawnongrim um dei namta u surok, hynrei um dei namta ban pynheh khyndiat ïa ka surok bad ban ai black topping, ban siang rong. Bad kaba i kular ban pyndep 24 bnai naduh kane ka tarik ba wan buh ïa u mawnongrim haduh kane ka sngi kaba mynta la jan kot sha ka 3 snem. Te na ka liang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong ngi sah ha ka umdum bad ngi sah ka lyngngoh bad ba bun na ki paidbah ki wan ban pynsngew sha ngi ka seng ban ong ba balei phi shu sngap bad balei phim tuklar lem ïa kaba kum kane ka jingleh mynthi hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewkhia, ngi sngewkhia ïa kaba kum kane ban ong ba ngi tip hadien ba ngi wad da ka RTI ngi lap ba la sanction ïa kane ka surok kaba 6 kilometer napoh Lailad sha Borsora, ka amount kaba long 18 klur. 18 klur bad ban pyndep hapoh 2 snem, 24 bnai. Te hynrei ynda ngi la wan ban jurip ha kane ka por ngi lap ba ka surok kam pat sdang ban trei. Ka dang don beit hi katu ka surok khyndew kaba rim. Bad ngi ong ban ngin ïaid da ki kali ban leit shapoh Borsora, kaba ka dei ka ending point jong kane ka surok. Ngi sahkut shiteng lynti. Hadien jong kata ka 2 snem ngi sahkut shiteng lynti, ngim lah ban poi sha kata ka jaka. Te baroh ngi sakhi ba kane ka surok kam pat sdang haduh mynta. Hynrei katkum kaba ngi wad lyngba ka RTI ngi pyni ba naduh mynshem snem ngi wad ïa ka RTI, la don shi snem mynta, katkum ka RTI ka la ong ba 15% ka kam ka la dep bad la dep pyllait ruh ïa ka running bill jong kane ka amount kaba 18 klur, lehse ngi lah ban ong shi pawa jong kata ka amount jong ka running bill, jong ka sanction jong kane ka surok, ka surok kam pat sdang. Te ka dei kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang Bad ha katei ka jingkren jong i Bah Prestone Tynsong hapoh ba wan plie ïa une u mawnongrim, i ong ba i shaniah ha u local MLA Bah Pius Marwein ba in shim khia ban pyndep kane ka surok. Te ngim tip mano ba shet kylla, Bah Prestone Tynsong ne i MLA, local MLA Bah Pius Marwein ne. Ïa kata ngi ngeit ba ma ki kiba don ha ka bor, kiba don ha ka power, kiba don ha ka shuki. Bad ngi ngeit ba ka department, ka executive PWD jong ka Ranikor Division ka tip ïa kata. Bad ngi kyntu ïa ka department ba ki dei ban pyndep noh ïa kane ka jingtrei. La kumno kumno mynta hapoh hynriew bnai ngin peit la kane ka jingtrei ki lah ne em ban pyndep. Bad lada na ka liang jong ki kim lah ban pyndep, na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa shim da kiwei pat ki sienjam. Lada ngi dei ban leit shapoh ïing kashari ruh ngi hap ban leit, namar ba ngin ym ailad ban ong ba na ka hima ka jong ngi ngi la ai sngewbha ïa kane ka jaka ba kin tih ïa ka surok. Namar ngi sngewthuh ba ngi donkam ïa ka roi ka par, ka development. Khlem shim land compensation ei ei ruh em. Kata ka dei kaba ngi tip shai. Ka hima ka ai sngewbha sha ka sorkar ban trei ïa kane ka surok na Lailad sha Borsora, khlem shim shi tyngka ruh na ka sorkar. Namar balei? Ngi pyrkhat namar ka leit ka wan, namar ka suk bad namar ka jingdonkam jong ki paidbah nongshong shnong. Te hynrei ka sorkar ngi lah ban ong ba ka shu la leh mawphot ïa kata ka public fund lane kata ka pisa paidbah. Ngi lah ban ong namar ba kaei kaba ki kular ban ong pyndep hynriew bnai, 24 bnai, haduh mynta kim lah ban pyndep bad kim pat sdang hi ruh ïa ka kam. Te na ka liang jong ngi sa shisien ngi kyntu ïa ka department, ngi kyntu ka sorkar ba phi la sanction, phi don kata ka initiative ban wanrah ïa ka roi ka par, sngewbha ban shim khia ban bud dien ruh ba kata ka roi ka par ka dei ban long ka jingmyntoi namar paidbah, ym namar ka jingmyntoi jong uwei arngut, lehse ngi lah ban ong ki contractor. Bad ngi phah ruh kane ka kyrwoh ka khubor sha u Deputy Chief Minister, sha u Bah Pius Marwein, ba lada kita ki contractor kiba trei kane ka surok kim lah ban trei. Ki bun ki contractors ki jong ngi kiba shu renew kai ki kot ki sla man u snem kim ïoh ïa ka kam. Hynrei ki don ïa ka capacity, ki don ïa ka jinglah ban trei ïa ka kam. Te lehse ki don ka jingbymlah, lehse uta u contractor ba shim ïa kane ka surok, ngi sngew ban kyntu ba lada kim lah ban trei ban pyndep ha ka por kaba biang, re-tender noh ïa ka surok, ai ba kan long ka jingmyntoi namar paidbah, hynrei ym namar ka jingmyntoi jong uwei arngut eh kita kiba ngi lah ban ong ba ki don ki jingïadei ba jan bad ka department lane bad kita ki minister sorkar lane bad kita ki politician. Kata ka dei ka kyrwoh kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi phah ha kane ka por. Bad ngi ngeit skhem ba la kumno kumno ruh hadien katto katne bnai ngi khmih lynti ba nangne sha Borsora, na Lailad sha Borsora, ngi dei ban ïoh ïa kane kaei kaba la don hangne ha mawnongrim. Namar u mawnongrim u la dep pait, mynta la krak la pait, hynrei ka surok ym pat sdang ban trei. Bad ka jingkular kaba ong 24 bnai khlem poi shaei shaei. Te ngim tip, kumba nga ong mynne ba shet kylla u Bah Pius Marwein ïa u Bah Prestone ne. Ngim tip, ka don ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng jong ki ruh ban pyndelay lane ban pynsuki kane ka kam. Na ka liang jong ngi ki paidbah ngi shu buh tang kata hi ka jingkyrpad. Bad ruh ba ngi phah ïa kata ka kyrwoh ba ong ba lada phi lah ban pyndep, ngi kwah ba phin pyndep mynta la kumno kumno hapoh hynriew bnai, hynrei lada phim lah ban pyndep kata ka por, na ka liang jong ngi ka seng ngi hap ban shim da kiwei ki sienjam kaba ngi lah ban ong ba ngin lah ban tied jingkhang hapoh ïing kashari.